Ki paidbah ka shnong Mawtawar ryngkat bad ki paid Katholik ki la pynkhreh ban pdiang burom ïa u lyngdoh bathymmai u Deacon Saulus Kharpran, u ban shah pynkyntang ha ïing mane bah Laitumkhrah ha ka 20 tarik Kyllalyngkot. Ka dong Mawtnum ha kane ka shnong lyngba ka jingïarap u Bah Teibor Pathaw MDC bad ka jingtrei shitom jong ki ophisar ka PWD, ka la ïoh ïa ka surok rong kaba khuid bad kaba itynnad. U Bah Teibor Pathaw MDC, Reverend Father T Nonglang, u Rangbah Shnong, ki nongkitkam shnong bad ki rangbah ki la ïaid kjat nyngkong ha kane ka surok ha ka 18 tarik Kyllalyngkot. Ki paidbah jong ka shnong Mawtawar ryngkat bad u Bah Teibor Pathaw ki la trei shitom khait ban ïoh ïa kane ka surok ha ka dong Mawtnum, kaban ïaid lynti u lyngdoh bathymmai ha ka 21 tarik Kyllalyngkot ban kñia ïa ka Mass banyngkong ha kane ka shnong. Kane ka Sunday kaban sa wan ba ngin aiti ïa kane ka surok sha ka shnong. Ka surok ka dei kawei ka bynta kaba donkam tam hapoh kano kano ka bynta hapoh shnong poh thaw. Dei lyngba ka jingdon jong ka surok kaba pynsuk ïa ki nongshong shnong ha ka ïaid ka ïeng. Te ngi sngewtynnat ha kane ka step ban ïohi ïa kane. Ba na ka liang jong nga kum MDC nga la trei shitom na ka bynta ban leit arsien laisien, na ka bynta ban leit pynsngew ïa kane ka surok. Ki don ki por ngi la leit lang bad i Bah Jim. Hadien ba ngi la leit ai kawei ka kot, ngi leit bud dien ba ngi kwah ba kane ka kam kan ym sah kut tang hapoh ka shithi kaba ngi ai. Namar kumno mihkhmat hi, lada phi smat ban leit ban ïakynduh ïa ki officer, ban ïakynduh ïa ki nongsynshar jong ngi ban ïathuh, nga i ba kam don jingeh ba ngin wanrah ïa kano kano ka jingdonkam ha kaba ïadei bad ka roi ka par hapoh ka shnong ka thaw. Ngan nang trei shitrhem na ka bynta ka shnong Mawlai. Wat lada nga la shah rem ha kane ka last election ruh, kam don kano kano ka jingpynsngewsih lane ka ban pynthait ïa nga, hynrei ka dang don ban ka mynsiem ba ngan nang lah ban trei shuh ïa ka constituency ka jong nga na ka bynta ka bit ka biang hapoh ka shnong ka thaw. Bad khyndiat shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren jong nga. Hooid, mynta phi la ïohsngew ba kan sa don ka election jong ka MDC. Te na ka liang jong nga ka shu long ïa ki paidbah ka long ba nga ngan ïaleh bad ka MDC. Ka shong ha u paidbah, lada u dang ibit ïa nga ban pynshong kane ka shuki ba ngan shakri, ka mut ngan nang don ka mynsiem ban shakri ka shnong Mawlai. Lada um ibit ruh nga kloi ba ngan shong shuwa shipor na kane ka jylli jong ka jingshakri ka shnong Mawlai. Ba nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu na ka bynta kane ka step kaba mynta ngi kitbok ïa ka balang, ïa kane ka jingthmu kaba bha ka jong ka, bad khamtam ïa ka ïing jong u Deacon Saulus, ba U Blei un kyrkhu ïa ka ïing jong i kaba la lah ban pynmih ïa u lyngdoh na kane ka shnong, u ban long u nongsharai ïa ki para mynsiem kiba don ha kane ka jylla ka jong i. Nga ngeit skhem ba U Blei un long ryngkat na ka bynta kane ka program kaban long ha shi Sunday, ba nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa phi ki para bangeit kiba pdiang ïa kane ka jingïaseng, ka Mass kaba nyngkong ha kane ka jaka ka jong phi, bad lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei, ngeit skhem ba kiei kiei ki jingthmu baroh kiba ka balang ka don, bad khamtam na ka liang ka shnong ruh kaban ïashim bynta lang ban pynbit pynbiang, ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu na ka bynta ka sngi. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat, sa shisien nga ai khublei ïa baroh kiba don bynta ban ïaleit tur na ka bynta ban pynïoh ïa kane ka surok, bad ngi la ïoh ïa kane ka step, bad khamtam ka jingkhublei ba kyrpang ka leit sha u Deputy Chief Minister jong ngi Sir Prestone na ka bynta ka jingshimkhia jong i ban pynurlong ïa kane ka jingdonkam jong ka shnong. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngi ruh ngim shym la poi pyrkhat ba na ka bynta kane ka Mass kaba nyngkong jong u Deacon ban sa kyntang lyngdoh ha la shisngi kan long kumne kumba ngi ïohi mynta. Ngi nang pyrkhat ba ngin shu leh kumba dei ka rukom leh jong ka balang ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ba ngi la ïoh sa uwei pat u lyngdoh jong ka parish, sa uwei pat u lyngdoh jong ka Mawtawar CMC, jong ka shnong jong phi hi. Hynrei palat ban ïa kata kaba ngi khmih lynti, kumba la ong mynne nongpynïaid, ba ngi ïoh sa kane ka surok, ngi ïoh sa kawei kawei ruh. U Blei um kyrkhu ïa ngi tang na ka bynta shisngi, u kyrkhu ïa ngi na ka bynta kaba shilynter jong ka jingim jong ngi, naduh ba sdang haduh ba kut ka jingim jong ngi. Te namar kata, Khlem da bun ktien nga ai ka jingkhublei ïa kito baroh kiba la don bynta lang na ka bynta kiei kiba dkhot kum ka jingpynkhreh na ka bynta ka Mass ainguh jong u Lyngdoh bathymmai jong ka parish jong ngi, jong ka CMC Mawtawar, jong ka shnong Mawtawar, bad khamtam na ka bynta kane ka por kaba ïakynduh lang mynta. Ai khublei kyrpang eh, kyrpang, kyrpang eh ïa i MDC ba don burom jong ngi. Ba lada ym dei na ka liang jong i ngam tharai ba ngin ïohi ïa kane ka sngi bad ïa kane ka jaka kaba long kumne. Ryngkat bad kiwei pat de ki para dkhot jong ka Parish Pastoral Council ha kaba ngi la shong pyrkhat nalor ka Mass ha kaba u kongsan u sa long noh u Lyngdoh thymmai ha katu ka sngi. Hynrei kaei kaba ma ngi pat de kum ka parish ngi lah ban noh synñiang na ka bynta ka jingbit jingbiang ruh jong ka shnong ka thaw, jong ka imlang ka sahlang. Bad kane ka long kawei. Tangba ym dei tang ma ngi hi, dei ba U Blei u leh lyngba jongno re jongno, bad ngi don hangne i MDC ba don burom jong ngi. Te khlem da pynslem, ai khublei ïa phi sa shisien pat, to U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ki kam ki jam ki jong phi, ba phin ïa bit phin ïa biang, phin ïa koit phin ïa khiah, bad kumjuh ruh to ngin nang ïasngew ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrkhu kiba U Blei u theh sei ha ka jingim jong nga bad jong phi. Sa shisien khublei ïa phi baroh.